Ki khubor ka Bthei TV. Ka umdi basnyam bat penjas liang. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore. Ka khot admission nakabenta ka nursing but paramedical course. Ka bala itu da ka Indian Nursing Council. Ka buy admission ka badunatam. But she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Kajudon kajing ong bahabala Thaw la ka Sngi banyam amla le Eiei kani kalaja yiki babun ngot ki brio ki bammut ban le jinglen ha ka to ka Sngi Bthei ka Liengsuiñ Air India mrei kumba ong habala Thaw la ka Sngi kadalong khnang hiru baki poi ban Shong da ka te ka Liengsuiñ uwei na pedeng kini ubangan ha kani ka apot udei menteri rang ba barem jang ka Gujarat Vijay Rupani urupani umut ban len cha London ban lej pet yaka long bat yaka khun jong u ula book yaka tiket ban lej haka khat khandai trik ujemang bat ban wan phai haka arpusan trik ujelio hendrei ula cancel no yaka taka tiket ka baula dep ban book bat ula book tiket no ban lej haka san trik ujelio hendrei haka ni ka sin ka ba aru ula cancel biang bat ula book biang da ka wei ka tiket ban lej haka khat ar trik ujelio bat haka ni ka Sngi ka ba menta ka Liengsuiñ ka ba Shong kala Bthei tang Mariami na airport. Kadaw ba ubok ya ka khat artrik ujliyo kadai na marba ushiajar arspa hanriyo ude number bhabong na ka banta jong u. Na marba ki kali ki arshaka batwat ka kali ka ba upenan kam menshwa kum menteri rang baru. Kadai ka badan yom number shiajar arspa hanriyo. Kum ta ukwa ba ka jinglet jong u sha London ru. Kandai shiajar arspa hanriyo. Pausi kani kadai penban ka bakun jong ka jing im jong u nalor urupani kidang don buon sa kiweipan kibalong kum mo u kawai na kita kadai ka doktor kumi vyas ka bana Rajasthan kani kada shurizai nya ka kam ka jongka kum ka doktor dang Sngi kalarai banlit buon no ya laulong upratik joshi ubadeiru software engineer ubala im ha London la handrusnem kala resign ya ka kam banlit buot ya ulok sha London bat kilaya lamlun ya baro langut ki khun ban im da ka wei par ka jing im ka ba thamai ha London ka ban yarap ban kentiu ya ka lawei chiki khun jongki handrei phausi baro shi yeng kilayap lun ha ka jing Bthei jong ka Liengsuiñ Air India nang ta ki don sa arngut ki shikurim ki bana Gujarat ki ba kwa ban le cha London ban le sakhi ya ka jingalang ka ba ka khun jongki ka dhavni patir ringkat ki wei par kin sha pun ku buram bakala pendam ya ka degree u Rajnikan Patel pat ka Divya Ben Rajnikan bat ka wei pat ka bahyin jongki ki thmu ban le cha London ha ka khan nyau trik ujilio handrei ki kwa ban pin kendit ya ka khol ani ban I surprise ya ka da ka balit no shwa ya ka ta ka Sngi bat ki jit ya ka khat ar trik ujilio khnang ba ka lingo ya ka jingwan poi jongki phausi kim tim ba ka dei pen ban ka Sngi ka jingyap jongki sa wei pat udei u Arjun Patolia unong India ubashong ubasa ha United Kingdom kalok jong u ka Bharati ben kala khla dang shita yaw menshwa handrei shwa bakan khlan kala batai lepa ha u ba anda kala khlad udei ben leit ra yo dupai nakamet jongka shaka shnong trai jongka sha Gujarat ban pengam hakawa Narmada kumta uru ulami na UK ban wan sha India ban le kumba ka ong bat ulai ya arngut ki khun sha yeng ki khun ki barang prasnam pat sausnam karta ulami na India balit phasha London haga khat artrik ujilio phause ka ni ka dei penban ka Sngi ba ki arngut ki khun kin sa khun swen namar ba ka Liengsuiñ ka ba Shong kala Bthei
From the hills of the east, a new voice rises. Hello, Meghalaya, our state's first ever OTT platform streaming stories, music, and dreams. From folklore to films, beats to breakthroughs, this is where culture meets creativity. Discover award-winning talents, breakthrough creators, and untold stories that deserves to be seen. From soulful podcasts to live streams and dreamers. This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here.